Gajing rekai La Liga ka Gaddafi kala yakai da Marshigol Persia ya ka Rayo Vallecano ya ka Shigol jong ka Rayo Vallecano layo bantep leng ba ka ungol haga minit ka balai pepra bad ya ka Shigol jong ka Gaddafi layo bantep haga minit ka ba nyau leng ba UNS haga jing rekai peringkat Atletico Madrid Persia ya ka Celta Vigo haba pai sya ka jing rekai ka Atletico Madrid kala hab bani rekai tang si peungul adin bau sawik ulayo priang ya ka redkan haga minit ka ba nyau peu bad haga minit ka ba prap kundai leng ba ka Shigol jong UDP ka Atletico Madrid kala la ban pelim dai Weylanot haga wei pat ka jing rekai ka Barcelona kala la ban pelim dai Weylanot Persia ya ka Villarreal bad ya ka Shigol jong ka Barcelona layo bantep dau Pedri haga minit ba khat pra haga jing lekai Serie A ka Jeventus kadang peteng ban Korea ka nam job hadin bagalala ban pelim dai Weylanot Persia ya ka Florentina ya kan ka Shigol jong ka Jeventus layo ban tep dau Rabiot haga minit ka balai peu sau leng bagan ka jing job ka Jeventus kala kiew sya ka kyrdan ka ba khandai haga mi ya ken point haga wei pat ka jing lekai ka Napoli Persia ya ka Cremonese haba pai sya kan ka jing lekai ka Napoli kala yo bat pen khijar nengkong tang ha minit ba arphuai leng ba warat kelia bat ha minit ka ban riu peusan u Osimhen ulayo ban tep ya ka gol ka ba ar nag banta ka Napoli bat ha minit ka ba nyau phundai leng ba u Elmas ka Napoli kala yo ban tep ya ka gol ka ba lai leng ba ka ni jing job ka Napoli kadang ne akhli du jong ka mi ye ken point ha ka Serie A haga jing lekai Ligue 1 ka Nantes kalala ban pelim dai Weylanot Persia ya ka Lawrence bad ya kan ka Shigol layo ban tep dau plus haga minit ban riu peun riu haga jing lekai ha pring ka Lens Persia ya ka Lyon haba pai shi kan ka jing lekai ka Lyon ka layo ban pen khijar nengkong tang haga minit ba arthulai leng ba u Lakaste Andre haga minit ka ba live kundai leng ba u Makano ka Lens kalala ban siguliang ya ka Shigol jong ka Lyon bad haga minit ban riu peu sau Kalion kala yo biang ban tep ya ka gol pentam leng ba u Cherky bat leng ba ka jing job kalion kala kiew sya ka kyrdan ba khandai kat ba ka Lens ka hab ban hiar sya ka kyrdan ka basau haga jing lekai Indian Super League ka Chennaiyan Persia ya ka East Bengal haga ne ka jing lekai ka Chennaiyan kala yo ban tep gol nengkong haga minit ka basau pepra leng ba u kari bat ya ka gol ba ar layo ban tep haga minit ka ba prap nyau leng ba u Rahim Ali haga jing lekai English Premier League apeng ka Leeds United Persia ya ka Manchester United apa phai sya ka jing lekai ha kela step omdon kino ki bala bat pen khijar bat dei haga kela minit ka ta haga minit ka ba prap peu leng ba u Rashford ka Manchester United kala yo ban tep ya ka gol ka ba nengkong batang hadin san minit ka ta ka minit ka ba pra peusa ka Manchester United kala yo biang ban tep ya ka gol ka ba ar leng ba u Garnacho bat dei leng ba gini ki ar gol ka Manchester United kala la ban pelim ya ka Leeds United bat kadang ne ha ka kyrdan ka balai ha ka mi ya ken point haga wei pat ka jing lekai ka Manchester City Persia ka Aston Villa pai sya ka jing lekai ka Manchester City kala yo ban pen khijar nengkong tang haga minit ka basau leng ba u Rodri bat haga minit ba live kundai ka Manchester City kala yo biang ban tep ka gol ka ba ar leng ba u Gundogan bat shwa ban kut ka kela step ka ta haga minit ka basau peusan plus UA leng ba ka penalty bala kenjat dau Mahrez Manchester City kala yo ban tep ya ka gol ka balai bad ha ka kelamit ka ta ka minit ka ban riu peway leng ba Watkins ka Aston Villa kala yo ban tep ya ka Shigol adu bukut ka jing lekai ka Manchester City kala job da lai la ka way bad kadang ni ha ka kyrdan ka ba ar ha ka mi ken point